Ka kam khwai dohkha ka long ka kam kaba ki briew ki ju sngewtynnat ban leit sha ki wah naduh ki shynrang bad ki kynthei ruh kumjuh. Bad la tip ruh ba ka kam khwai ka long ka kam kaba ïarap ruh ban pynïoh nong lada die sha ïew sha hat. Mynta ka sngi ka 20 tarik u Risaw na ka liang jong u Rupang u la ïoh ban leit wad jingtip ba kumno ki briew ki kamai ha ka shi sngi bad kumno ki khwai. Haba ïoh ban ïakren bad uwei u nongkhwai dohkha u Bah Thymmai Borlang Mylliem Ngap, uba dei trai na ka shnong Mawkyrwat bad uba sah ban trei ha kitei ki thaiñ Umiam, u la ïathuh ba ka kam khwai ka long ka kabu ïa ki ha kaba ki lah ban die bad ban ïoh pisa, bad u la bynrap ruh da kaba u ong ba ka dei ruh ka lad ban ïoh kamai kajih. U la ïathuh ba ka dohkha kaba kham heh ka kham shim por da ki kynta ba kyndait, bad u la ong ruh ba lada u ïoh ïa ki dohkha u ju die ha ka dor 300 tyngka, bad u la ong ba u lah ban kamai haduh 700 lane 800 ha ka shi sngi tang da kaba u khwai dohkha. U la ong ruh ba ha ki wah Umiam ki jait dohkha kiba bun bha ki long ki dohkha ski, ki dohkha dkhar, dohkha baw, bad teng teng la ïoh ruh ki dohkha kiba kham heh. U la ong ruh ha kaba ïadei bad ka rukom khwai u Bah Thymmai Bor u ju pyndonkam beit tang da u ata bad u shana stem. Kyrteng jong nga Thymmai Borlang, jait Mylliem Ngap. Ka shnong jong nga dei na Mawkyrwat, tangba shane pat nga sah bylla. Ba khwai te nga da rah bun rwiang te teng teng don hi 700, 800 nga lait. Oi, ngi sa die ba ïoh khwai ne khwai pyndem kata shana bro. Sa dor ba da die kilo te die beit 300 shi kilo. Kat kumto te peit katkum dohkha, katkum ka size jong ka doh. Da la kham heh te don ba 2 kilo 450, ba 1 kilo kumta hi 300. Dohkha ba kham heh te kham dait bha ka por ba janmiet kumto la. La ha ki por ar shiteng 3 baje to la kham dait bha. Namar ka doh heh ka da dait stet re te ruh da ïoh ruh ïoh, da lait ruh la lait. Da skhem ksai te bun sien ba lait. Da skhem ksai bun bha ki khwai ruh bun te. Te duna khwai bun ba lait. Nga sa te ba teng teng hynñiew tylli, phra tylli khwai. Ar ju ksai. Rit um la kham thngan te la dait bha ka doh. Ïoh kha ski, kha dkhar, kha bah.